Ka himaringsi sedership nadu bala klat no iba kardian somat badai usirdar ka riangsi sedership kata ha ka arpanyau terik jam September arpau arpoi nadu katai kapor la penyai da iba aldinal somat ya ke hima riangsi kum u deputy kom acting sirdar hapo ka hima riangsi nangta hadin ba umdon kamet ka bamkia bah ula ino resign ya kam acting kumta ya kahima lanang penyait da isketri kom acting Shri Warning star somat kumta day tat hadu menta kasngi ka khatsau terik banai benriu arjar san layo banjit ya usirdar bapura jong kahima riangsi serarsip ka jingjit ya usirdar bapura ka riangsi serarsip menta kasngi da kejingwan u returning officer ka khadisi harangkat ki katu kaningut ki officer ka khadisi la penyai ya kejingyalang dai ba w lengdo badai i returning officer ka khadisi bad la yo banjit yo sedar bapura ka riangsi serarship ya iba olnington somat lengba da ka jingjit bad ka jingya menjur lang kinong jit lani ki elektor badai na kursomat da kaba ki la penpau da ka jing yara ti kum kadak ka jing ya menjur lang bat ha rengkat da kaba soy ya ki jong ki jing soy signature yala ka kerteng kum ka jing yam mon lang ban penlong ya iba Olington somat kum usirdar bapura hapo ka himarengsi